Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasni. Karipo Lincoln halor ka jingpeit ka bajab jong ka program skill training program hakaliang ka bakery kabala pelong da ka DDUCC Wahiajer nadu arpulai hadu live tarik u April 2000 ka PT Deen Dayal Upadhyay Community College DDUCC for skill development Wahiajer ka college jong ka North Eastern Hill University NEHU hapoh ka jingpeit jong ka Professor Sungoh sa shisien kalala ban pynkut da ka job ya ka training program hakikam SHET CAKE BAD BISCUITS na ka bynta ki samla jong ki shnong bapher kylleng ka Jaintia Hills District Meghalaya. Hakini ki news ni druphongut kinong ishim bynta ki bana ki kinhon bapher jong ka imlang salang la ai jong hikai lingba ka jingpeit kam jong kinong hikai batbet balakhot kerpang. Kinong ishim bynta ki layo yaki jing shempang bat jing tip ki ba kodor hagi jing tibet ki ba kongsan ki be dei ba kane ka phang khai pateng bat ka jing pelong jongka kane ka program ka ba news ni la pynkut da ka ba job ha ka live tarik ubna ya yong 2000 ringkat bat ka jing don ringkat jong ba Alfred Carboni audit officer retired jong ka sarkar Meghalaya ubla Sungoh ban ai jing bin ban nongkum u kongsan ringkat bat ka jing don ka ba isyongkun jong usri latu nartiang branch manager Meghalaya Cooperation Apex Bank Ltd Mulong branch kum usimbut kongsan. Halor ka jingya day bat ki bank loan bat uba sanwat ki lalu urang ba shnong jong Wahiajer. Hala ki jong ki jingkren ki lapen pau ya ka jingmut banyo ya ki jingtbin ba kongsan jong ka bakery bat ki lapen shlur ya ki nong ishim bynta ba ki samla try shnong ban plate jingmut ha ka jingnang jing start balayo lingba ka program. Ai jing hikai ban pinjanai ya ka jingtbit jongki ha ka bynta jong ka kam bakery. Klemklet ban tingkai ya ka por kumba kala pen scam ya ka kum ka wei na ki kam ba kerpang bala pen syong nongrim ha ka jingtbit ka bala pen mi shibun ka jing Sungoh tenan kham tam hapdeng ki samla ha ka than ber ka jilla baro ka wei jong ka Meghalaya. Kila pen pawru ba kum kane ka program ai jing hikai halor kane ka bynta kalong ka badan kam ban pintikna ba ka jing Sungoh thu shephang ka jing don kam ban yo jingtim shephang ki rukom yo jing yaram ling ba ki bang ringkat ka kot ka khya bar ka jing Sungoh shngan jong ki nong thiet kalong ka ba kong santam haba bot yaki kam khayi ki ba pinsyong nongrim ha ki kam pinmi jing ba kitu ki ba ai jing pran ki kanthop yo Dr. Fr. Sumer librarian NEHU ulapen pau ya ka jing Sungoh tenat ban yo I ya ka jing sha pinki minsim bar ka jing pellet jingmut ki samla jong ka imlang salang ha ka ba ki ya sunrop lang hakum kane ka program ai jing hikai ba kongsan kat ba ki dang penkre eladi banong ki batbit ha ka kam tray bakery open shlur ya ki nong yeshim bynta ban bot khambnya ya ki jing tibet balayo lingba ka program ai jing hikai bat ban shim ya ka jing start ka bathmai ka ban karshan ya kane ka phang tray namar day ka kam ka bala da pentbet bha ki samla ki nyo jing mentoy lingba ki lat ki bala ban ne ki bami ha ka yo ka banang roy jong ka kam chna jingbam kani ka jingthmu kalong shibanta jong ka jing IT ka ba kham jiliu jong ka DDUCC ha ka ba kantiu ya ka jingnang jing start bad ka jingroy jing par ha ka kam kum shibanta jong ka NEP 2020 bar kat kum ka jingthmu jong uliet pandit Deen Dayal Upadhyay kum kine ki program ki ba job kila pelong ya ka college banyo ya ka jing kentho ba jing krishan ka baklan na kipait ba kham tam ha ka liang jong ka jing penkre ya ka imlang salang ringkat bar ka jing kentbet lingba ki kam bapher bala tirwa da ka college na ka por sha ka por ha ka bakhat du ka program la pynkut da ka ba ai certificate ikinong ishim bynta ba jing pen pau Sungoh bala tirwa da usri Walnish Rimbai u program coordinator u bala banjur ba lingba kini ki program ai jing hikai bapher kiba ka college kila yo ya ka jingmut ka babha na ki pat ba ha ka be dei ba ka jingram bar ka jing krishan bala yo khamtam ya ki brio jong ka imlang salang ki badan kamban pendap yeladi da ki jing tibet lingba ki jing khayi bapher bala terwa da ka college knang banyo ya ka kamai ka ji